Snopang shim kan barjing wai, she's pa pra puway. Iway pra iway. Kajing snopa, kajing snowtian, bandan badmi, good try, good sang, ngaim hami, miim hanga, misabana, good try, baba, yala kamen, mi ai ban bang, mi ai ban di, rulai kasnam, da ikut drive, ngasih kalian, ngadap nami, kaji snowtian, utrai Jesu, kat bangadon, nganai hami, balai kamon, dushim yanga, sensyar yanga, ngaim hami, miim hanga. Ya ka sakramen khut jam bat balong ble. Kaburam hau pa barau kun barau mensim bakoi. Kumba kalalong hakaba meningkong kumju meta bat barabor junom la junom. Amen. Ini ro ban pendon buram man lagopor. Ya ka sakramen khut jam bat balong ble. Kaburam hau pa barau kun barau mensim bakoi. Kumba kalalong hakaba meningkong kumju meta bat barabor junom la junom. Amen. Atrai Jesu. Isungu yami. Yero yami ni pendon buram yami. Melong ublay, melong usim, bat melong kenran jungi. Isungu yami na kabanta kajing yai don jumi, agajing im jungi. Agajing mod jing berkat. Agajing kwa. Par habaro kajing don kam jungi. Rai Jesu bi. Utrai Jesu bi. Gikwa bania kren badmi. Gikwa bania peliu badmi. Ya kajing angno jangka mensim jungi. Ya kajing ang nur jangka don nur jungi. Pada kajing kwa kaba mengingi kwa na kabanta bandon berbor hasenda jungi. O try Jesu bi. Yero yami ngisungu yami. Niro bat pendon beram man lagapor. Ya ka sakramen khut jam bat balong ble. Kaburam hau pa barau kun barau mensim bakoi.
ba kalalong hakaba meningkong kumju menjabat barabor junom la junom amen. Yero yamego Jisu. Yaro yami kujisu. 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 Blay shibun ko Jisu. Blay shibun. Blay shibun ko Jisu. Blay shibun. Imane yamego Jisu. Imani yami kujisu. Imane yamego Jisu. Imani yami kujisu. Ngin sengap ya kajing pasiau jong mensem bakoin. Ubakren halor jongi hapo jongi. Mensem jong ublay udon hapo jongi. Mensem jong ublay usyong hapo jongi. Marupan klain yengi. Biarlah Wiada naga bentai jungi ba ngi light na shipun ba kikam ki basnil haga ba ngi la dei ban le henrei ngim sem la la ban le namar ba umun sem jong blei udon ha po jungi lemda Jisu sem la pha yo man sem ba khoi ba udon po jongi yin jin tala long ki briu le si ki ba shir khai ha ki kam ki ba snil han rei namar ba u Jisu blei jongi u e yangi ba u man sem ba khoi u long kum nong kadau u nong pen i len ti yangi blei si buan Jisu nak benta kacing ai kacung mi ya une umen sim bakhoi uba shong sa ha po jongi uba pen pau leng ba kacing ya tip lem ke bakren ba pasio berobor kita dong skor jongi kadai kadak kacin kadur kadar jong kajing don jong mensim bakoi Jisu ngikwa kin ban ro yami ngikwa kin ban songu yami pediang yakini kajing gerpat yakajing ro yakajing sngongu kajungi gini gopor kum kajing songu ya ublay tungin ruai da kajing ruai kan uot lagi sur bathiang kejongi kebangi la ban ruai ila ban sim kan ukunu kajing ruai kebangi sungu tenat bangi kwa ban yero ban pendon buram yau blai sungu pha ngan sim kan ba jing ruai hispa kendai husau yuei kendai sau Simbat. มันมาเสียงว่าแม่
Putra Yesuwi Sungu yami Pengiro yami I kijing ruai kijing kan ud jungi Kilong si benta jung kajing ai jungi Ya kajing im jungi Namar ngim la ban ai yami da ka ei Kabalong da tiar Dai ka bangila ban ai yami Kadai tang kajing kan ud jing ruai jungi Kajing kan ud jing ro jungi Kakan ud yakan nam jungi Tang kata jisu bi kabangila ban ai yami Kaksiar kerupa mem don kam Rei me don kam Yakado not kabakhuj ke jungi Yakado not kabasngur ke jungi Kaksiar na kabanta jungi kam lar kam ei Rei kado not jungi Kalong kabakordor Kajing im jungi kalong kabakordor
Yugumta mela ayang I ka sor ka babang ka sor ka bathiang mela ayang I ka sor ka bang ila ban ruai ila ban ya ro yami ila ban kerpat yami Yugumta ye ka ba mela ai ngi ai kla yami lagi sor jing ruai jungi lagi sor jing duai jungi ka ba tangkani ngila ban le ngila ban ai hami namar mem don kam ye ke ba long hagi kenjatiar rei medon kam ye ka don nur jungi medon kam ye ka jing im jungi mangi long ki atiar ban pen priang ye ka jing ai jomi ban pen pau ye ka jing long blei jomi lengba ki sur jing ruai lengba ki sur jing kren ki jungi lengba ki sur waladang im la man pen sngo kmar jomi re apo ka do nut apo ka man sim jungi ka ken ut dagi sur bathiang Nigapor in pek yo Jisu dagi kemar jonga jinghe jongi tin no way tin pareng kiong dagi ta inner eye ikmat dagi kemar jonga jinghe om dagi nigi kemar ki bangi yo ye ka jing itanat jong ki lum ki wa ki ding ki si ki sentiu ki skut penlong ye ka jing nge ki jungi an act of faith Pai sak tu we ki ruai sispa prapunyo komen sim kristan ya rojam Komen sim kristan you blay Lord Thy kiss surging wide jing ten jing wide but kiss on your roland wide Yahutron Dadonu Rabas Milkman Christus Venture Christus Regnat Christus Imperant
Christus Sancte, Christus Regnum, Christus Imperat, Christus Sancte, Christus Regnum, Christus Imperat. A song. Amigo Giêsu, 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 Blessibun go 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 Giêsu, Imane amigo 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 Giêsu, Blessibun go Giêsu, Blessibun go Giêsu, Blessibun go Giêsu, Blessibun go Giêsu. Din bangili ro ban pendon burom milai ngu ya ublai ula ngap kendiang ula pediang ya kini jing ruai ke jing ro jungi hakni ko por da kado not ka bakhia da ka man sim ka bakhia tungin pai cha ka jing isnei ka jong ublai man kerpat ban ya sai na ka benta ka jing don kam ba pher Langi don haying hasem, langi don hagno ka benta, ka jaka. Tungin pai, siya ublay uba isnay, siya ublay uba sebun, siya ublay uba pahu pahay, ya ka jing kerku. Baun ayangi, ya ka jing don kam jungi. Go try Jisu bi Iwan ra akmar jumi Yaladi shimet Junga jung im jungi O Jisu bi Yimlong akmar jumi Enray Mi yangi Hadu kabakut I yangi nadu bam jukun
syadu kabak klem don jingkut try Jisu bi de na kene ga dau isa yo ya kene ga jing shlur isa yo ya kene ga jing klein isa yo ya kene jing sngu shngai ban wan shami ilong ki breu ki batalon ngi ur ngi hap ngi kelon ha ga jing shakring jong ga jing sobha jong ga parathai rela kataru me budin berbor yangi me don berbor asanda jongi gumta Jisu bi ni wan shami pediang yangi kumbang ilong pediang yangi kumbang melathau yangi lang bat ka jing duna melathau yangi lang bat ka bor ka baklain an i yami henry hapo jungi la donru ka benta ka bayale persya barobor ya ka mon jumi yuan ra khamar jumi yagitu kibreu ki bom don ying don sem yagitu ibreu ki baim ki batia ki surok ki batia ki overbridge hatrai jong ki overbridge tang ban light na gajing sho jong gasngi gajing thang jong gasngi jing sho jong uslap jing be jong kala air kadno ka mensim jong me ka pang abang yo i ki umba mangiru abang yo i ki ka mensim jong i ka pang tang ba ngim la ban le Jisu be ami don lut kilat ami don lut kilat manra ami Jisu be don ru ki breu ki basu ya juwer agi jaka nak we ga jaka sakowe ga jaka don ru gitu ki breu ki bakim tip sano ki lej ru markim don jaka kiyai yugum ta Jisu be abang yo i ki kamen sim chung i kapang kamen sim chung i ka diaw namar ngim la ban lei ai na ka banta jong ki long mami ka jing tengen long mami ka jing kermen long mami ka jing thmu na ka banta jong ki iduai ru ye hakman jomi Jisu be na ka banta jongi ki badon la ka ying ka sem ki badon la ka jaka la ka jong ka jaka sa jaka thia jaka dem angin sungu yami angin ya ro yami halor kini ki jingker khu ko melakar khu yangi bangila light na ka jing thang jong ka sngi ila light na ka jing sho jong uslap ila light na ka jing be jong ka erlang thari ban yo ban thia suk kenjai haying klem da don jing ting klem da don jing sir subi ki don ki por bangi ngim kan mau ya ka jing le bha ka jong me yang ya kini paro Jisu be tentang ya wai kerpat yami amen don lang begitu ki bapang ki besitom
Besyak sumar segi jaka beper. Aki hospital. Don ru gitu. Ibaladu jingkermen. Mar kinong sumar jongki. Kiong ba om i don lat shu. Di Jisu be hatu hami kalong kumta. Ba om i don lat shu. Klan ya gajing jongki. Klan ya gajing shania jongki hami. Namar banyo ya gajing ko jingkia. Banyo ya ka kampala. Maka kampala kan wanjia gajing im jongi. Banengkong kadai gajing jongi. Pangi itu ya ko bor baklan jongmi. Alhangta insayo amat. Ya ko bor jong gajing ko jingkia. Gila du jingkermen. Mar bakilio sngau. Ya ka sur keba keren berkeba ong. Om i don lat shu. Iling kipisa. Kadba kamen sim kadang sa akamet. Ipang kiud kilinyar. Rai Jisu be. Long mami kabor. Long mami gajing klain. Gajing perkat gajongki. Don lang batki. Pentengan. Ya gitu. Kibari, kiba sumar, kiba pet. Man laga klip mat. Ya gitu kiba pang, kiba citom. Laki bahaya ngasem, lada imei, lada ipa, lada ikun kikti, lada kiksiu, lada mano, har ki ying kisem jongi. Ipan pau bau Jisu sengap jing duai jing karpar jongi jing ro jongi. Minong lang ro yame go Jisu. Yaro yame ku Jisu. Ro yame go Jisu. Yaro yame ku Jisu. Ro yame go Jisu. Ro yame go Jisu. Ro yame go Jisu. Blessibun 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 go Jisu. In lum lang ya baro ki jing duai jing karpan jungi ki jing ro jungi. Ini ra ya kini baro ha ki kejar jong Jisu ba un penyai gat gum ka sandor ka jong u ya kita ki ba ngilapan sngau hakmat jong u blai. Uk pa jungi ubah habeneng kan long ke bakhuy ke kerteng jong mi kan wan ke hima jong mi kan long ke mon jong mi ha ka khendau kumba habeneng to ai yangi menta ka jingbam jong mi ka ba hala ka sngi ato map yangi ki rengkang jong mi kumbangi ru ngi map ki bales niu yangi padwan yalam yangi sha ka jing pension rei to pla jingi na ka basniu. Amen. Jurai kenembar sispa nyopo kendai. Oh
Ablay da kane ka sakramen ba phla mala bo preng jongi ya ka jing kan mau jong ka jing sha si tom jong mi Tuyara bingi ban buram ya ka met ba snam jong mi Nang bangin yo ba bore ki so jong ka jing se uspa Meu ba yemar ba sen shar ju nam la ju nam Tungin priang ya ka jingker khu jong Jisu ya jing ki sam jongi ya ka jing em jongi Buram haupa berukun beram mensim bukui. Kumba kalalong hakaba meningkong kumjumenta bat barabor junom la junom. Amen. Ngopa ngensim kan barjing wai lai spa lai hunyau lai nyau
Awan bangu bat ban mani. You try, you play strong. To I can come on jong me. I try Lord John. Come on jong me, come on jong akan long. Lada me want to I can long. Aga kerteng upa marukun barau mensim bakoi. Amen. Jing ai jong trai jong eu Jesu Christ ka jing e jong blai. Lamar selong jong mensim bakoi ken don rengkat bat phi barau. Ringkat bat piru. Wen men ko para tungi kubur bangi long kinong pop. Nang mai long bala kre ban le niam ye ki jing maya bakoi. Nga pla hau blai badon bor baro. Rapi ko henmen ko para pangalale pop sibun daga jing perkhat daga kien daga kam daga jing le daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakrau e jonga namar kata ngagar pat ya kamaria bakhoi bayai sa ka thei suti ya ki angel batiru koi baria phi ko henmen ko para banduai na kabenta jonga how try ublay badon bor bro ni sne yangi manala map igi pop jongi unya lamingi sha gajing embam jukon. Amen. O try to is nay, O try to is nay, O Christ to is nay, O Christ to is nay, O try to is nay, O try to is nay, ungin ya duai. O blay badon bor baro ba im junam. To penroy ya gajing gajing kermen bar gajing e jungi. Wat to penlong yangi kiba i ya kaba me hukum. Nang bangin dup long kiba pet banyo ya kaba me kular. Tau try jungi u Jesu Kristus khun jumi. Uba im ba sanshar rengkat ban mi. Ha gajing along ka way jong men sim bakoi. U blay junam la junam. Amen. Kajing pule nakashiti jong Paulus bakhuj shaki Kristan harom. Kalenong gabapra kadakhat khat pra hadu arphosan. Ko para nganyo ba kijing jinjar jong kani kapor baminta kim long ai habayanu jar bat kaburam ya kaba ansapen pau hangi. Namar kajintau ka ap da kajing kmi lenti her ya kajing pen pau ya ki khun ublay naba aba ya kajintau na pendem hagajing bom narkam om na kaman jong kahi henry da kaman jong ta la pendem yaka hagajing kermen namar yakajing thau hi an sapalait na kajing long marau jong ka hagajing pot bat kan sayo kajing lait luoj badan buram jong gi khun ublay itep bagajin thau baro ka ut lang kum basuk ha hadu minta bat omdei tangga jing thau henry mangiru kibalayo ikiso ningkong jong minsim ngi uat hapo lade kat ba ngi dang up kermen ya kajing tingkhun ublay kajing siuspa ya kimet jongi naba hakani kajing kermen lapalait em yangi henry kajing kermen ya kabala abanyo i kamlong satya kajing kermen naba u baju kermen yakata kabau yoi
Henry na dangi kermen yakata kabangim yoi ngi ap yaka da kajing yaisha. Kaktien jong utrai. Is ngau yau blay. Kasam kejubab jong pi kalong. Katnu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Kanu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Abau trai lopen pai biang ya ki balasha pen renggang par jong kasiyon ngila perkhat ba ngila pos new. Te ya ki shinter jingi lapen dap da kajing ruke ha ki tele jingi ki jing rai ka jing men kejubab. Kanu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Ri ki jaj pen reu ki le ong para maki. Katnu ki bakrau ki kam bau trai ulale yaki. Katnu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Shisha ngila ngok men kejubab. Katnu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Do pen pai pat ya ki ba la pen rengkang par jingi ku trai. Kum ya ki waduj ha kari bashate. Kito ki babet ha ki umat. Kin zarwai anda ki ot. Kajubab. Katnu ki bakrau ki kam bau trai lale hangi. Kimi no ada ki umat. Kira usambai ban bet. Ki wan pai da kajing rwai. Kira ela ki kam keu. Kajubab. Kanu ki bakrau ki kam bau trai ulale yangi. Subhayang. Lakarku mame kukpa kutrai kabneng bat kapertai ba milapin pau haki baret barya ya kijing maya jongka hima. Utrai undan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing pule na gospel bakoi kat kumu Lukas. Gaburam hame kutrai. Jisu ulakeli. Kahima beneng, kahima ublay, kalong kum ei. Pat ei ngan pensrim yaka. Kalong kumu sembai sinapa, yau bau breu urashim, bat ulabet ha kalengka jongu, ujentung ulasan, bat ulakalal uding, bat kisim, iliat haus kum ha kitana jongu. Jisu ulakeli biang, bat ei ngan yanu jor ya kahimau blay. Kalong kumutiat, ubaga kentai kasim, marga kle, mat shisang, upureu, hadu ba undasip, baro shisang. Ga gospel utrai. Jingero yami kukuris. Tejisin ngipen pau ikijing songu ya ublay, hagani ikijanmin. Abang yo ya kini kalah, ban penlong ya kini kamas bakui, ajing terwa ajing kenya kejungi, naga benta, kijing don kam, jong bunba kipa jong blay hazatlah kepertai, kamas bakui kadon ya kabor, ban penkui, ban loit ban lau, ban map, ya kilat kitam kiduna haga jeng em jongi haba kidon kipor haga mas bakhuin haga membangi i penlong ya kejing sengusi i penlong ya kejing pan ma kani kadi kabor bagawa yukaris bakhuin
kadon ya kani ke jingai ke jong blai tin ke jong blai ke bang yos ngau mentang sengi u Paulus beku upen kan mau yangi ba kat kum ke jia kendu kat kum ke jing syam ke jong u wang ngan ngam ken snap ya kini ke jing jin jar ke maya kendu ha kabanga ya kendu menta ban ya nu jor bat ya kaburam kaba ngan sayo enda ngan lipau hakmat jong blai itip mau Paulus dewe na ki apostol bakrau kampalat desi lawan ong wat gitu ki khat arngut ki apostol hadin baru ya kendu ya Yesu hagalenti ke bama ulai sa Damaskus hangni abau ya kendu ya Yesu ulak lalong unong bud jong Yesu bar ulak lalong unong ya lap ubakrau unong tho ubakrau la pipule naga kam joki apostol lani pipule naga siti ke jong u pin sa syem pin sa lap mau Paulus apostol ulej don ketu keni gi jaka bu upoi hadu arsin agitu gi shnong ki bama u ulaya lap don ketu keni ke bama u syem lala ban poi ula tho de ke siti jaki man pen sngo ya ka bama u ulaya kendu madu blai berkai men sim yang i kai jing tengen yang i ban yo sngo i kentin ke bau Paulus uklay baru play naga benta kumno bama u terang hir ya kata kasngi ya kata kopor haga bama u sayo pediang ya laga jong kapan senget haga siti sau Timotius upun kan mau yang i bawang ngala mare thong bat ngala job ngala pong ngala kup na kapan senget jong kajingai ke jong blai gospel ke mentang sengi ru kaya tu yang i japang kata kajing ai ke bau blai ula ai hangi usembai uba ublai ula bu ha kajing im jungi ha ka met ke jungi ha kajing mo jung perkan jungi ha ka bau la penia srim bat kahima ublai une usembai wala rau pun don kami kini ka dur lane ka image jong ini sembai barit isembai sinapa kapapen i ba ini isembai barit idon ka bor kaba ila penmi nadu ka khoin ka bajeleu jong ini sembai ban penmi yo deng ubahe agama kisim ki marat ki wei pat ki jing thau ki jong ublei ki yo ban wan syong ban ri tengen kani kabau Yesu upenia srim ya ke jinget ke jungi upenia srim ya ke hima jong ublei namar ka hima jong ublei ka badon hapo jongi kami nak kata ka khoin ka badon ha ka don nud jongi ban ka roi ka par ka he ka san kum balong ki ding ki banging so thu shai ha bang yu i ya ke jing he jing san jong ki klau ki batap aba ki tu ki ding ki barit por bagi dang mi itu dipelek pia sembai ibapat arteli hendai suki kinang he kata ka bau Yesu wang ala bat pendia srim ya ka hima jong ublei mat kini ke sembai sinapa baru thiat ru udon ka bor ha ka bangi mio i ini ke sembai jin thong jin gimangi thong idon ka bor ka bangi mio i don ayu hang tu henlei na lap dei ka por ka babiang ki pen mi ya kata ka bor ka ba mi na du na trai jong ka ni ka bor ha ka jing im jong iru ka jing nge jong iru ka mi na du na trai jong ka jing jeleu jong ka do not ban pen he pen san ya ka jing nge jong i ban pen he pen san ya ka balang ai ba kani ka tin jong play ka bang yo sngo man taga sngi ka pen kan mau yangi ba hangi ublay ulab siap
ya ke jingai jong kahima ublay. Sengupha ngan sim kan bar jiwai lai spa nyau phau lai nyau not Wai ko para magajing kenya jonga bajong phi ka long apliang hun hau blai upa badon bor baro. Tu try priang kejiknya ngci jong phi na ka banca kajing yaro ka buram bagateng jagu kajing mento yangi badia ka balang bakhu jagu baro away. Tup hai ki khmar jome ngi garpat ko trai. Ja kajing terwa bangi wan ra ha ka buram sim jome. Nang bagata yakaba lapendep da ka jing shakri jongi kan long kham tam e na ka banta ka buram jongi dau kris utrai jongi Amen. trai undon rengkat bat phi Ringkat bat piru o kan tiu ya laki donon ikan tiu yaki shau try o ngini ai ngu yau trai u blai jongi asyong hok bat kadei da sisa ka syong hok bat kadei kalong gadai ti jungi bajing panem yangi aman la ki por ki jaka banai ngu yami ko kanra ko pa ba kui tam lengbau khun be ye jome u Jesu Kris balong ka tin da ka bamla thau ye ki e baro yau ba mala pha sangi ku munong panem banong siu spa balalong do mun sim ba khoi bari bala khana ka thei sati kat ba udang pendep ye ka mon jumi la pinyo hame yu pai ba khoi ulap yari lagi ti habau la sha sitom knang ba unuk that no ye ki sai te sai khum jong ka jing yap mat un pen pau ye ka bor jong ka jing mi pan te na mar ka ta rengkat bat ki angel bat ki ru khuj baro ngi pen bana ye ka borom jomi kat ba da ka we ka sur ngi ong ubakhuy try uplay ki pai kapneng ka prathei ki dap ka buram jongmi usana shajrong tam Enyaro itau pawan haga kateng jong utrai usana shajrong tam da shisha melong ba khuj ko trai ka thamei jong ka jing khuj baro namar ka tang ye gar par yami to pen khuj men kan tang ye gini jing terwa jongi da ka ba pha yo men sim jo me kum jer halo jong ki ba kin dup kla long yangi kamet gresnam jong trai jongi u Jesu Kris aga por bla dino yo badla kamon sngo pha ula priang ye jing sha sitom ula sim yo pu ber ka bai ngu yami ula kedia yo u badlo ai hu halaki sanran u ong to sim pato bam na kani phi baro tamar kani ka long ka met jonga ya ka ba nai ti na ga benta jong phi
Agaju karukom dala ya bam ula simyo kuri pada kebaingu biang yami ula ayaka lagi senran uong. Dosim patudi nagani pi baro. Tamar kani kalong kuri jonga snam jonga. Jong jutang mathamai bad bam jukan. Ya keban penmi na kebenta jong pi ban na kebenta ki babun. Ya keban ma bi ki pop. Tole ya kani ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngai. Katasin mangibam yau ne ukpu panidi nagane kakuri iban panai kajingyap chungi kutrai tat hatu pamenwan. Amar kata ngi kibapen menta ya kajingya bajimi pan jongu. Ngi terwa hame ko trai ukpu kajing em mane kuri jong kajing panem. Ngi dai nguai dem nama melanyau yang ngi kibabet manyang hakmar jome bad ban sakri yami. Da kebas ngurit ngi kerpat yami. Pangi kibayo benta kamet bagas namu kres. Ngilong kibala penyeteli kawai daumen sim bakoi. Tukan mau ko teraya kebalang jumi kebala priang asla kepertai. Patu penjana ya ka hagajing e. Ringkat baru Francis ukpa bakoi jungi. U Victor lingdo u Bishop jungi bad baro ki lingdo. Tukan mau lemru ya kimen ki para senrang berkentai kibala yo thia. Lebak kemen ya kajing mi pan. Pada baro ke belak no jing isnei jome to priang yaki syaga jing syai ka khmad jome to isnei yangi baro ngi kerpat yami kenang ba rengkat berkamaria te soti bakhu jak mi jong ublai u Joseph bakhu jak kurim jongka ki apostol bakhu baro ke ruku ki balapen sobha yami pateng la pateng ngindu blong ke bit banyo bentalam ha ga jing imbam jukun panyero pendon burom yami dau khun jome u Jesu Christ. Tau lembaru batau kan long ame ublay upa badon bor agaji along ka we jong umen sim bakun baro kaji ro bar kaji junom la junom amen umbala hukum ingi dau nong penim bar kumalahi kai ngi deketin belai ngi nod banom Upa jongi ubabne Nan long kabakui kaketeng jomi Kan wan kahima jomi Kan long kamon jomi Kakakendang kumbahakne Ayang inen jaga jimbang jongi Abalai kasih Atomam yang iya rengkang jongi Umbangi rungi ma Yagi bales niu nyanyi Adwa dalam nyanyi Syai kajing pensyai Dan rejo belajanyi Naika basnim O belajanyi ngeger pat ko try negajing snew baro Hagajing sebon jame to ajing suk jing sai negi sngi jungi Nang bar jing ra bar jing snei jme ngin laj barapot na kapo Ngin yo jing ada na jing jenjar baro Kat bang nang ap khmilanti ya jing kermen bakui Manjing wan pat yuno penim jung eu Jesu Christ Namar ka jong mi kalong kahima Ka jong mi kabor pat kaburong Junom la junom Utrai Jesu Christ me belong ki apostol jame kajing suk ngai happy kajing suk jonga nga ai happy wat pe jigi pop jungi hinrai junge jonga balang jumi para jing spun jome to ai ka ya kajing suk inteli ka we kat kum kamon jome
Pameu ba imal ba sensyar junam la junam. Amen. Gajing suk jong utrai kan don berabor rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Ngia terwaya kada gajing suk iwei ha iwei pan gajing suk. Kukun lang brod jong ublay. Meu bakit no ekipop jong kaperchay. Tusngaw sun ay yangi. Kukun lang brod jong ublay. Meu bakit no ekipop jong kaperchay. Tusngaw sun ay yangi. Kukun lang brod jong ublay. Meu bakit no ekipop jong kaperchay. Tu ay jing suk yangi. Hak meu pun lang brod jong ublay. Hak meu melakit no yagi pop jong kaperthai. Suk itu yagi balakot jaka jing kawai jong pun lang brod. Bukan rat ngam lang basyong hok wapin wan rong hapok aying jong a. Henry syuong tanda kakdien bakamasim jong a kan sakya hi. Tasla lai pupra. Komunion mensim. Ku Jisu jonga. Ngangis kem bamedon celi haka sakramen bakujam kaduan. Ngai yemi nalor ki baro. Pangatrang bamenwan hapo kamensim jonga. Namar bamenta kumni ngamla ban pediang yemi haka sakramen bakuy. Tuan hapo kadunut jonga. Haka jinglong mensim. Ngapiam yami hala kadunut. Ban ngapen yaso yaladi padmi. Watsya pangangklat syu nami. Tungin ya tuai. Wai bagas isakramen jungmi kutra ngi kerpa. Kin pendep janai hangi ya kat kaba don hapo jongki. Kenang ba ya ki ki ba ngi le niam ha ki dakishin. Ngin dubyo ya ki ha ka jing long basisha jongki. Dau Chris utrai jongi. Amen. Rai non rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Lei badon bor baron kerkuy pi. Upa parukun barau mensim bakuy. Amen. Lei suk hagajing jong Chris. Yis ngongu yau play. Tasla kandai pusau. Kajing duai hau Joseph bakuy. Ko Joseph bakuy. Aking sitom jongi niya pet shami bani kerpat yami banyada yami da kata kachingi kebalasan rob yami bat katay sarti batlem
ka kami jong ublay bat ka jing ye kwa da ka ba me la kudup ye kulung Jisu ikar pa yami ba men pe isne ya ka jing yo pateng ka ba Jisu layo da ka snam ba kodor ba nyarap yangi ha ki jing dan kam jongi da ka jing yarap ba kodor jongi Unong da jong ka yeng ba khuy to daya pai ba bala jie jong Jisu Christ ko pa baspun to sumaringi naga klam jong ka jing bakla ba jong ka jing jot unong da badon bor naga khet neng jong mi to isne yani hakani ka jing yale bat ki bor ka jing dum bat kumba me la palai ye kulung Jisu naga jing ma jong ka jing yap menta to daru ya kabalang bakhoy ublay na kajing riam jong nong shun ba na kajing janjad baro tukuduk ye wei pai wei nani ha kajing sumar jong mi kumta na kajing kashan jong kanuksa ba kajing yarap jong mi ngen la ban im hok ba ban yap hok ba ban yo ya kajing sup bam shukut happening amen Kaburam haukpa brau kun brau mensim bakut Kumba kalalong hakaba menengkong kumjuk menca bat barabor jenom la jenom amen Donut bakutam Jisu Doi isne yengi Joseph bakut Tutuway nakabenca jungi Maria kanoirap Kristan Tutuway nakabenca jungi Kakajing Adukun bamsim bakut. Amen.